Perlok lada pidon mobile Android mobile phone te kemut ba pin persyang banle kane nomor ba kadon ke jaka ka mobile phone jong phi ka bu ri ya kita ki jaka ki bare ba kidon ki ba phila ban lap ya baro ki account password jong phi subo lada phila klet no lada don ki account ha kino ki apps be phi penon kam han rei phila klet no ya ki password te phila ban le jaka setting ke jong phi nang ta de scroll spogum to hade nang ta pin lab ya to kap tho Google klik to nang ta de klik to all services nang ta de scroll support kum to nang ta pin lab ya to kap tho auto fill with Google klik to nang ta de klik ya to kap tho passwords kum to pin lab ya bro ki ki password account ki jong phi ki account ki jong phi ba phila klet no ik password hang ni pin lap nang ta example ngan klik ki tu ka Facebook kum tu pin lap ban pin i ki tu ki password nang ta pin klik tu badon uto udul khmat kum tu nang ta pin klik tu pin i ya ki password jong phi